Tnat Pulit ke jela kalau Maham tyngeh ki ba banlong ki bahusiar na ka kam thok kam syukor ki balanang jelai bat ba omdei ban download ki no ki apps na ki brio ki basyupon ban light na ka syatu pisa leng ba u apps kum u any desk. Kani ke jing Maham husiar ka Tnat Pulit kalawan leng ba u kurwo bala pelait do ba Vivek im IPS Superintendent of Police City Hakasan Tarik Rempang. Ulaong bakum kini ki jait kam ki lapau perthei baki don ki menthok mensyukor ki balik menlek kum ki nong tray ka FedEx ka company bapen poi ki tiar bat kini ki brio ki jupon ki to ki brio baki lajit da ka boong baki don ki tiar bala poi haka kerteng jongki ki dei ki badon da ki jingdi pun buat. Om tang kata ki penting ko tempan ru da ka bakam baki dei dekhot jong ki Tnat ka Central Law Enforcement Agency kum ki dekhot nong tray ka Tnat Customs CBI NCB nalor ki wei bat ki dawa pisa na ki to ki brio baki pen up shrimp bat ong baki dei ban phak pisa sya ka account baki ai hapdeng ka jingkam baka dei ka jing siew ban yo jing bet ling ba ka RBI kum shibenta ban penting ya ki to ki brio baki lamang kini ki menthok mensyukor ki berngam ru ban kem lada kim siu ka pisa. Ki don par ki bapa ujor lemba ko online hakikat to kat neki apps kumu any desk baki la par ban pendon kam kum ki sok pedung jongki. Halor kini ki Tnat badai khmi ki la kentu ba om dei ban download klumali ki apps lada don ka jing kentu na ki nong phone ki ba om itu na syanya. Ka Tnat Pulit kala kentui ki ba bakin pentik na bha lada ki yok pediang ka phone halor ki tiar bakim syam lathian. Kum juru la kentu lada ki syam kum kini ki jait phone ki don kam ban pentip mardor syaki Tnat Pulit ki badon marjan ki jaka jongki. Kum juru ki lak ban ajing tip da ka ba phone ha cybercrime helpline ha une u number iwei khandai line on bat kum juru syaka Tnat rekam jong ka police control room Shillong ha kini ki number not line riu saw RR iwei san saw R nyo but riu not khandai iwei khandai riu saw nyo khandai.